Saphriang ki dur WhatsApp, ki dur jong kine ki briew ha ki social media hangne hapoh ka Ri Khasi, hadien ba la sakhi ba ki dei kine ki briew kiba la leit rung hapoh kata ka Laitumkhrah Presbyterian School kum shi bynta ba leit pan ïa ki khyllung khynnah kiba don hapoh kata ka skul, bad kam ruh ba ki dei ki bahaïing bahasem jong kita ki khynnah. Kane ka khubor ka la saphriang wut wut khamtam hapoh WhatsApp hangne hapoh ka Ri Khasi, ha kaba ki briew kiba la share ïa kane ka jingthoh, kane ka jingthoh ka la pyni ba kine ki briew ki la leit rung hapoh kata ka Laitumkhrah Presbyterian School ban leit pan ïa u khun jong ka para jong ki, hadien ba kata ka para ka la kem pang bad kam shym la lah ban wan shaw hi ïa u khun jong ka napoh kata ka skul. Kine ki briew ym tang ba ki pan na u class teacher lane na u nonghikai jong uta u khynnah, kine ki briew ki la leit rung ruh hapoh kamra jong ka principal jong kata ka skul. Bad ki la pan na ka principal ruh ba kin rah noh ïa uta u khun jong kata ka para, namar ba u kpa jong uta u khun u la phah wan shaw ha kine ki briew, namar ba ma u ha ryngkat ka ïing ka sem jong u, ka kmie jong uta u khynnah ruh ka shitom lut hapoh ka ïing ka sem jong ki. Hynrei don bok noh pat, kaei kaba kham sngewtynnat ban ïohsngew ka long ba U Blei Nongbuh Nongthaw u la ai ka bor jong ka jingsngewthuh ha ka principal bad kumjuh ha u class teacher jong uta u khynnah ba kin ym shaniah ïa kine ki briew bad kin ym ai ruh ïa uta u khun sha kine ki briew. Shuh shuh kane ka message WhatsApp ka la pyni ruh ba kine ki dei kita ki briew kiba la shu wan kam aw ban ïoh kidnap ïa uta u khynnah. Shuh shuh ruh kane kan dei artat ka jinghikai sha kiwei kiwei ki kmie ki kpa kiba phah skul ïa ki khun sha ki sorbah ba kin dei ban phikir bha, ïoh lehse ïoh ki ngat lang ha kum kane ka apot ha kaba kane ka longïing ka la jngat ha kti jong kine ki briew.